Kipulet jong jala Meghalaya ki bala yok ban kem ya nyongut ki dkhot ka seng le no thamai ka bala tep kerteng kum ka National Liberation Council of Nong Kandong NLCN hinni ka sngi ka khat nyo trek nailar arja arphlai ki la lech banyalam ye ki te gi brio Sha Crime Branch ka balong kum shibanta jong ka jingto ket jong ki na pedeng ki nyongut ki bala sha kem ki bala sha ra Sha Crime Branch kat kum ka jing yok ring dur ki dan tang saungut ka bakun thop yo khna ubadang red hagarta Mariadab banyalam Sha Crime Branch kipulet kilayalam kita saungut Sha ka Ïngkashari ka balong karukom jonggaan kabangi dang haban up lakat nos ngi kipulet kin pan por ban sat yaki naga banta ban yo toket bat yakarai ka Ïngkashari kipulet haba ki phak Kyrwoh shakilat pathai khubor kilaong bayakani ka seng la thau da ki samla ban penkhit ma persai ka sarkar nalor ki we ki kambian ka Kyrwoh na ka Office of Deputy Inspector General of Police Eastern Range Meghalaya kalaong baka jingtip ka baki pulet kila yo jingtip ka penti kana halor ka te ka sengle no bathamai ka NLCN ya ka bla thau haki jaka ki bahap ka Eastern Range kata haki benta jong ka rilum khasi jaintia ki pulet kila ong baka ni ka kunhun ka don ka jingate bat ki kunhun le no na ka jalan Nagaland bat ka NLCN kadang thmu ban phai gi dkhot baningkong ban net sha hikai shan Nagaland ha ka khat nyau tarik nailar arja arpulai kini gi bala sha kem ki kan thop yo chairman u commander in chief u general secretary but area commander West Khasi Hills but Giant Hills u recruiter u record keeper blambat ki we gi dkhot Macam tu. Bye.